Chief Executive Member ka KHADC hak arpunyo trek unailar arhajar arpusan ulalu me kejingelang bat ki klik nong senchar ka hima maulong bat hima sora ki seng bhalang beper banekran lor ka jingli amon ki bregu banabar ka jelah ki tan kaput jeng ni ki hima habakran gelat patai kubor Chief Executive Member uba shembor lang renja ulito bagane kejingelang kalong ban pensngoh lor ki mat ki bakta ikane katan ka belami ne kejingli amon ki bregu banabar ka jelah ki buan buhai shnong shikini ki jaka Hablio penikaran halor ka kai pateng trading license ki yobean kumno bentek lakam ke jengrung kertep ki na Bangladesh halor ke jeng ai kerteng ki shnong ha ki tin nong wei bat ki wei Chief Executive Member uli tho penakaliang ki nong lam hima ki lepen sngo ke jeng e bagi mat ka bedai bagi jeng tek lakam ke jeng le amon ki bro ka banabar ha ka nekathan Uba shembor lang renja uli tho bahalor ke jeng yo seng yo ki bro ka banabar ha ke hima maulong ka district council ke lepen pa bo amla mano ru bantau ki yo klem di ojin bet na ka council Nalor kani kat kum ke amendment ilaka ak arajar apulai nangnya shikmat ginong ilam shnong kin hap bandum ya kakana samari iginong shok shnong kamta megitan kaput banwan IT pat shaka council. Halor kejeng ai kerteng daki kitin nong wei gi shnong kasi ha ke hima maulong. Ulong baka hima keladat ban pentip shaka council lagi senjam bakan sasyem bat menta kani kaliat shikmat bat penkelano ikini shaka kitin kasi. Bat ki hima ki dei ban penduk pendam no ki jaka peta jung breu banabar ke jela ki biok ban tiat jaka ha kini ki hima halor ke jingrong kertep ki breu banabar Chief Executive Member ulong manakal yang ka council hi gala bata u secretary ka council ban pha shabor kishnong ki bah popok ka council ban nong ki bapet perman bha ya ke jurong ki bar jela shi kishnong ki thau Agini ke sini nak seng balang ki lapen pau ke jengkerman ka bakrau bagi executive committee belayalam da ka seng VPP ha ka KHADC menta ka kenti kan chimkhai bro ki jing e ki mamat ki kitan te ka jingwan jongi hang ni ka ban pensha chwa bangem shimlawan ban le ka kano ka jing kandra license ilsi kom badan ba ong ha ni kisingi ba dap ne ka jingwan nga jongi hang ni kalong ba ka bangi khot ya kinong sensha rangkat pe ni ki seng ru klik seng kalong bangin nyata ya keteki mat pakis kang tu klik seng ki kwa bangin nyata ban ya snot ho ya ke jong mat hoi kalong ka basuk lana kaliang jongi council bangin khot ya kini bar khot chedi show office andai na kaliang jonga nga terwahai ya ki ba na kaliang jongi kum kinelam ki jong ki isi ngina ngi kwa ban wan hi man yuk jadi hang ne pok kasnong majai om tam bangin ya ban ya kendo ya ki nelam jong ki seng ya kini kirang ba nang cenchat ngila anu ban pe ya ke jelon jaman jangan ke jaka kata ka bangi ki pelong yang ke jelang mentar singi ko ngiko ke jelang ka bangi kedo mentar singi le keren do kakai ka pateng spang trade license le keren spang ki yo be an ka bagana kaliang ki seng gila itu ini bagi don ki yo be an pada kaliang jungi ke office gila panchayat ba om simlala ban thau kono ka yo klem da yo jingbet na ka probal na ke CDC nilai keren spang kumno banwan ra ye jing tek la kami ke jingurung ketep jing mender ha ke area chene ibuan na te po bang le chwe de ke jaka nilai keren kumno ban na kalian ka snong kat kum ka amendment ilaka ak arja ar plai ba nang ni spat ke kam kerki ban le kham tam ni area chene kan bordar ba kide ban lum census ya ka wei po wei ka long yeng ka wei po wei ka tonom yeng ya ke jing don jing brio lagi dan kon nam dan selagi deh ban ai ke report cak office kenang bingin sutuk ke ba nilai office kan le pat nang ne khmat yakum kita ki beri ki besong ha kan ki jaka jengi ki bam simla biang ki kot ki lagi babiang tinggal le keren ro ha ka badai bat ki kerteng jong ki snong hang ni ki babun hapo ke area jong ga majai ki dan kumba ngriutli ki santli ki snong ba ki area maulong ki dan kumba pratli ki snong ki ba kerteng ha kerteng nong wei om ha ka kerteng tin kasi ki snong ki joki ila ai nilai keren na kaliang ki area jong molong ki layat hu makai ka senjam baki ki la le na ka kum no ban ya khmat ha ka de ban pengkelak tin khasi ki ni ki snong ba kum jo ra ka de lang hima ka de ki area jong majai ki la kum no pe ki la ya khmat ki lai thu kum no ki jing ya ka ba ki kendo bat kum tat te nilai slok bon ki ke bat nilai keren ru ba kum no ba nin na kaliang ka snong ka tha ba kan le sorbe ka ba biang ha ka ba dei ru bat ki jing yo jong ki ka tu no ki brio ban chinai ke yeng ke jongki ki bamde ki khasi hakan ki area ele jongi ngela pha ki bagelem sorbi bakin ajing ke bakat kum kalantas pa ngemla ban ajaka yak ki bri ke nabar ki bamde ki trai molo ki bamde ki tribal juga ka ri ke jongi bakin thau yeng thau sam bengyo jaka pala dan kum kata ka pata ka badang ki ma ka ai la dei ban penduk pendam no
ya kata di kimat ka bangi laya tai pat ngi layaran cibon ki jing slok ki jai jemut ka bangam la lu kan pen pau ni pada kalian ka council lang ni andangi pocho office ini singin sa shong bang bangin sa ai ru nolor bangi la tai mene ki rai ka bangi le shim ngin pen kan mau ru biang sya kini ki borsin syar ba ki de ban but renti ye ka bangi lai shong mata sungi ta ka jing lang ka bangi lai dok tadi hak bay day bak ni ki yo ki ba phi kedau kan tali ki yo thrai bak la thau ki bar chela bat ka ka council hi kan le nak benta ki kat kom ka complain ka bana kalian kini ki ndo tali seng ki kon pau ki ka complain ki pam pau ki de ka yo ka badan ha ka we ka lobia kali bari kata na ka numi hok ka senjam ka bangin le ngalong ye ki ba kam bahaya nga bangin thu lepa ya phi ka senjam ka bangin le numi thu ka bangin ya tai hang ta đây ngõ cái mình đang là franchise bà ông chum la ban thao cái nước cái dầu làm để dựa dinh bệt là cả council kata ka ba aku apa yo đây cái nomi thuốc pat cái sinh jam ka ba dalam ka council marta dang ai mình đang say song biang in pen mau biang ya ki hima cái ba ki de ban le lo cái bang la time ka sin ban ba ki de ban dap ki kam ki